Blaypi ki parlok ki be pet ye kani ka broadcast jam ka Good News TV. Ngai ku Blaypi ka gerteng ka badon bor ka jong try baru nong pnim jangi u Jesus Christ. Ngai mu yu blay na ka banta ka nikala ka bangiyo ban sami ka khubor ye ka khtin ka jong u. Ba ka bangadon ban kren ha ka ni ka por ha ka ni ka janni. Kalong sapang ka jing rong no ye ki banget. Ka jing rong no ye ki banget. Ya kabalang pensong nong rim na kashti ke jong apostol Paul sigi nong Thessaloni kashti ke banengkong sigi Thessaloni kalenong ke basau ki dekot kat lai hadu kalenong ke basan ka dekot ke bahan rio Henry ngimmon ye pi banam tip ko para banget syapang kita ki bayot thia ba pinum sosi kum kita ki bay ki bomdon ke jingkermen namar la dinginget bau jisu la yap bat bau la mi pat kum taru ye kita ki baliyo thia hau jisu ublay unwalam lembat u namar kaningi ong api da khtin utrai bamangi ki badang im ya ki bara pensa hadu kata ka jinwan utrai da lele nginum yo let shua ye kita ki baliyo thia nabo utrahi unwan herna beneng bat ka jingrisa da khtin sawaw angel rangba bat da turoi ublay bat kita ki bayap hau Chris kinyami pat shua ndakumta mangi kibadang im ya kibala pensa en rongno yangi lembat ki kilo ya kabani shem yu try ha sun beneng ti kumta ngin yailong jiunom lembat utrai nabakumta pini pentingan paralok da kini kiktin Nrei syapang kita kipor bat ki ayom ko para benget pim don kam bantho api namar pihi piatip biang bagataga singi utrai kan wan kumju kumunong tu menmit kat bagidang ong ka jing sup ka jing skembha nda kumta ka jing jot ba kindet kan ngat aki kum ka jing sup khun ha ka breu ka bapun khun bat kinim yo lat sho da lele henry ma pi ko para banget pim long ha ka jing dum bagataga singi kan lap ye pi kumunong tu na pi long baro ki khôn ka jing shai bat ki khôn ka sngi ngim long na ka jong ka met lum ne na ka jing dum kum ta te tong inum yo thia kum kita ki wei hen rei tong in sharai bat ngin long adakar haswa bing ni osngoi ko khubor khten ka jong blay ki parlok ki bakmi ya ka ni ka broadcast tong ni pendam ka jing duai blay bo pa jong i bhabeneng ngiangu eme na ka banta ka ni ka por bangiyo man sami ko khubor ka im ka jong ne kam tam syapang kajing wan rong no kajong try Jesus Christ yangi ngiduai ngi kerpat memen keren ngi ni kapor ko try ling ba khtin ko ba em kajong me namari gine baro ngi pan ngi dam ngi ngo ngi pediang aga kerta ngi kajong try pedu nong nim jing Jesus Christ amen kajing rong no aki banget kalong tang shibenta naga subject ka khamyar ba kata ka subject ka khamyar kalong kisngi ki ba khaddo lani ki end times barhapo kata ka phang jo ki end times ki don reutli ki ki banja iwe hedi iwe ka banung kong kalong ki dak ki shin jo ki sngi ki ba khaddo ka ba ar kalong ka jingrong no agi banget lani kata ka rapture ka balai kalong ka kordit ba ka jing sensar umrat khala ya ka balatip rukum ka tribulation ka basaw kalong ka jingwan arsin jo try Jesus Christ lani ka second coming baun wan hadu kani ka perthai bani ukjat kabasan kalong ka jing senshar ka basia jarsnem ka jong Jesus Christ ka balatip rukum kata ka millennium bat ka banrio ka khaddu kalong ka beneng ka bathmai bat ka perthai bathmai nginum kren lot ikini ki ndru tali ki benta kani ka por hendringin shim tangi kani ka wei bat kata kalong ka jingrong no igi banget ka baar ha kitu ki banja ha ki por ki bakhaddo lani ki end times kidona pren jompi ki parlok ki bai kami ye ki broadcast ki ba keliru hatodon ki bai pat ki benta na ka tien ki jomblay balatho ikini ki ahoy latho shpa ka rapture ha ka gospel witness kalona ko basan ki dekat arhusan hadu arhu kandai balatho ruwa ibai korin kalona ko bakhatsan ki dekat san puai adu san pusau yo ne san arpusan do arkundai
but iway korin khat san puway hadu san pusaw. Ki ay kibanja ha kataka rapture lani ka jingwan rong no jong utray Jisu. Sautli ki ay gini kren. Kabanungkong upol udeban pensyay ya ginong Tesolini syapang ki banget ki balak nang klat. Piui kini ginong Tesoloni ki khuslai na kabenta ki bahiyeng bahasem jom ki balak klat. Ki khuslai bayok ki du no baniyok let syabeneng nda uwan sya u Jisu. Kini ki bahiyeng bahasem jom ki langet hau Jisu ki la IT ala di hau. Nrementa ki la klat no u Jisu umpat wan ban sya. Kan jayu ki khuslai kini ki baim. Hatu kini ki balayap kin syai no bat kin du no ki jingker ku baro. U apostol Paul ummon ki bakin sa ka lengo bat ke jingdum. Kim day banchu snowsi na kabenta ki balayap klem don jingkermen bangin mi kendu syu bat ki. Paul utho egeni ki shithi knang bakin du syai kedar bat bakin du snowt ko bagita ki balayap ki bangit au Jisu Kris kinum do leno ya kata kaba ki badang im kin sayo kumbau Kris layap bat ulami pan kum taru kita ki bangit u la ki layap kinyo ban mi pat lembat u ki bangit ki badang im dalai kinum yo rechua ya kita ki balak khlat ki ba im kin bot ya ki bayap namar balai mo kan long kumta namar u Jisu Kris udai usok nengkong ki balayap ki dei ki sok ki bahadin bat ki badang im ki dei ki sok ki bakhaddu syati shi ki thainwa ki jue keren syapang usok nengkong usok pedeng bat usok ret ket nengkong yu sok nengkong ubahe ubatiang bat nanta bot so usok pedeng bat khaddu yu usok ret Syisien ba usok nengkong ulat tiang usok ubahadin baru usok haddu rukin long ki batiang u Jisu Kris ulami pat naga jintep ulong usok nengkong ubatiang bar kita ki bayap ru kinyo ban mi pat haga jin mi pat ka batiang lembat u kumju ru mangi ki badang im nginyo ban her naga ni ka perthai ban lek ban bud ya utra Jisu syaka baudan mo u kata ka di ka benengkong kabaar kadai kini kejingwan romno jo utrai Jisu yagi banget kejingwan romno utrai Jisu yagi banget katu pinsya magal nong basabar kat riu kat niyo ha kata kejingwan romno ka jo utrai Jisu kindon shibun ki ki bangin yu i bat kabangin yu snow kabenengkong kolong ba utrai Jisu unwan hiar na beneng menta udana beneng unwan hiar undon hangte kilo o sun beneng hapeng kajing risa jong ki angel ki pat ba beneng bar kakhtian sawaru jong angel rangba kumno mo un perta utaw angel rangba ngane kun ong kini ki kentien utrai ulawan bat nantangin si osngau ya kajing put katuroy ka jong blade bat ndalayo snow ikini ki baro kita ki bayap kinya mi pat na kilom jintep ke jamki kila tep e kila bon snem le se kila pot aga jintep bat ngila kenton de kimau ban snamot e ki hendreu ta umot un pat prak bat kita ki bayap hau try Jisu kinyo ban mi pat nangta bat ladep kata mangi ki badang e magani ke perthai an romno ini ngin herno nagani ko perthai bangin yo bandon lembat ki de namar kata bangi sultanat katu jingwai ka baong o ngan su herno syakari banga iet kajing romno rapture kawan naka ketin Latin rapturo bakata ka de translation jong ketin Greek harpazo kamamut ban shimno bat nangta ngini syem baru tra Jisu hangtei hakilo o sun beneng bapernai mudur kajing snautanat kajing snau kemen hakata kesni hagau Jisu wan ban shauno ya kibanget hau laki layap ne laki dang imru ban hangta ong kaktien gejong blay
ngin yo yai long jiu nom lem ba utrai onam dan shu ga jia khlat na utrai jisu jangi onam dan shu ga jia khlat na ki ba e ki ba thon gi jangi henre ngin yo ban yai don rungkat ban yai ne jiu nom ba utrai kendiat ki parlo ki ba khmi ye ga broadcast kani ga rapture kam dai ga jingwan arsin ka jong utrai jisu sha ka perthai kaya pher ka rapture na ka jingwan arsin ha kani ka rapture ka jingwan rong no unwan ha kitikil o sun beneng but unwan shao no e banget unwan shao no e ka balang ka bakhoi ka bakentang ka jong u unwan shao ban pelat yengi na ka kordit ba bat na ka jingsen shar umrat klau ka ban bot ha ka jingwan arsin u jisu undawan ban yu kejat halor lum ki olim ban ha kani ka perthai ban job thma yu mrat klau ban job thma yegi nong shun jong u ban senshar halor kani ka perthai ngim ye kren ya kata ka benta ti kumno kita ki balayap kin yo ban mi pan haba ki met ki jong ki kila sa ka put ha ki lum jing tep wa ko ki para bangit bayet bat ki parlok ki bakmi ye gane kandon ke jing pen kaladur ke nyingi kandon ke jing pen thmai ya ki met ki jongi ngi puli ibai korin kalanong ba khatsan ki dokot sau ar sau sau ki ong kumne kumta ken kalong kata ke jing mi pat ya ki bala yapru labet ya ka hakabaput an pen mi pat ya ka hakabaput labet ya ka hakabakhlem buram an pen mi pat ya ka hakaburam labet ya ka hak jing tlot an pen mi pat ya ka hakabor labet ya ka kum kamet bakin jado an penipat ya ka kum kamet bakin jamet sim uang susu pol kadakot basan pui ter hakmi ngaya thu epi ga jimayan nginum yo tia baro henry an pen kelai yang i baro shisundan ha ka ba shiklip matken ha ka turoi ka ba khaddo kandon ka jing pen kelabak lebak yang i kita ki balaya balatep rukin kup yang ka jing im mangi kum ni kum bangilong ngimbit ngimbiang na daw sadong ngiapang ngi sitong kidon kijing crow jong amet kidon kijing telot kijing swai kita baro kin jano kita baro kin du kin damno ndawan utra jisu namar dakini kimet ki baken jado dakini kimet baken japertai nginumla satia ban let shabeneng redon kamban penkalayangi bat andala penkalayangi hakata ka jiwan rongno nginyo ban he ban let shatei shasun beneng bat nang ta shabeneng ti kendiak ngan kedat daga diga phang ga banga keren menta don katuk ani ki kristan bat ki weiru hakan diga ri ga jami ki ba syap tieng palat yau tau merat klau tau ngreus pa ndru pun reu lani tau antichrist kini kia khuswai hadu kata bakim trek lek school show lani kim pha school show iki kuan jongki nang tapat kim trek show ban trekam kanu kanuru ki resign ki office sarkar bat kim penan kami ka pisa ka susi kalau wacha jinga seng ru kim one show bat ki weng no yalade napok kabalang namar baki ong ba umrat klau lawan bat ki dak jing senshar ki jamu ki long lengba kini ki kot ki bapenmi dak sarkar la kalong kini ki epic ne ki long kini ki adhar number la ni ki bai pat ki bai dei ki bala penmi de ki bor sarkar kani ga ke jing bit kani ga de jing syukur jom ki brio ki bai lambak lai phi jom ki brio ki bai kai lamle ban penting ko tempan ni de ki bam dei satya ki jong tong rat klau umparwan unum wan hiru tat hadu bala rong no iki banget bat ki her sate shabneng bat lada pilalong bala pen kre elade bala da pila sultu elade ba pide ubanget yau jisu bat ka banget yau jisu bat bala it elade ha u pim don kam ban shakti yau to mrat kla namara shwa bon wan ma u la rong no epi la rong no enga bangin yo ban len ringkat bat utra jisu ndre kita ki ba syai no shadin kita pat kibam yok benta hagajing syarong no kita ken ha abajing sensar berat klau kita ken
kin hak ban shim ya kadak jogo lakalong akti lane lakalong shalamba namar kata ka de ya phi kolok ba et ba phim yit ya laga jong jim la phi la pan kre ne em ba ba wan jisu ban wan shaw yengi un rong ya phi ne un rong ya phi ka shong phi ban rai la phi it le em la de how jisu tilanu mo bagin jia kini ki baro lanu ba utra jisu un wan rong no yengi lalu kan jia kata ka rapture boro ekwa bantip kaman ka balai ngimla bantip igisngi ki por jo jingrong no kalenong basan ki dekhot iwe do lai ngimla satya bantip igisngi ka por baro ki kwa bantip lanu kan jia bat bun ki breu ki balaya bu tarik ya rapture bari ki ban jia ki sngi ki bahaddo nado ka spas nem ka bakhat kendai haduk menta ki de bu tarik sa nado ka spas nem ka bakhat kendai haduk menta ki de bu tarik sa rehan ong ya pi baro kila baklalun bat kat kum ki tarik ki jongki uji su 41 ngaken wa gi snem kat kendai spa kendai pau ter kum to buon ki bru ki shakti yang snem arajar hagatu ko por ngaru ngadang long khna samla bat namar babaro ya tieng lang ngaru masuk day ban ya tieng lang itu snem arajar sisin ngaken ma bangalik tuition ngadang puli pre university hatu ko por uang tahu perlok jangan Lyndan Syiem men let bangalik tuition uang kan mentoyu men krekot hadu kat ne haba kapertegan waino snem arajar ani nga aku selayang ta o shisha ta kawai arajar ka mentoyu kenika jin pule kot ke jangan rehadin balayok bani selok bat kirang ba ki awat ku selai kita ki borok pendap ye laga jong benta ka perthai kan nang ya ji ublai tip khambai kini ki baro bat shisha ka perthai kam shibwai house nim arajar ngasno komen banga beteng ye jing pule bat bangala ai ha chapran haki jing pas ki jing pule ti habaki senran ki lakli jisu lanu anjia ki sngi ba khaddo ujisu jubab yaki hau marcos khatlai lai puar enrei shapang kata ka sngi bat kata ka poro don batip wat ki angel habeneng lemne ukun enrei tangu kupa kaktin ublei kada mana yangi bangim don kami bantip balai mo namar la de latip lupa ya ka sngi bat ka por ngin supun kre yala de tang na ka benta ka to ka khlip mat ka ba khaddo balai ayu kasni awi kata ban pen kre tang na ka benta ka khlip mat ka ba khaddo skap ya kani ki parlok ki bakhmi ya kani ka broadcast namar ka khlip mat ka ba khaddo jong ki bangai ka dei shisha hakata ka rapture ka jingwan rong no ki bangai enre ka khlip mat jong phi jonga shimet ngimtip lanong in yap lanong in let no na ka perthai lading isipun kre tang na ka benta ka bansawan kat bai ke eipat ke baja ke jingem jongi ngimpen kre a kordit yengi lading ilet na kani ke perthai klem dala pen kre ha ke jinge dai jongi bat ublai namar kata bangi poi mentas kamat ke basa ki banget ki dai ban pen kre ela de bat yai pen kre ela de man ke sngi man ke por man ke khleman ti kumdungin pen kre ela de ya katangin siya magalanong ke basan ki dekhot saw do unrio ki banget ki de ban pen kre ela de daga basharai ela ga jong jingem bat daga baduai sharai baduai om daga bashube thong ye ki dak kishin jong isngi ki ba khaddo don ki bre ki bashuyap wat sa ki dak kishin ki sun beneng hakani ka perthai ki bayap kenjing boroshi sni boroshi met lalu wan tau try jisu aku akan ong epi ninung ya tur palat syaka ei ka bau blai sim lat ho aga khtim ke jongu bat ka bau do ongru ba kam mentoy satya yingi bangin sya perkhat khuslai alor kani kini ki Thessaloni ki khuslai ba lalu kan jia kani ka sngi ka ba khaddo bat lalu kan jia kani ka jingwan rong no namar kata don na pedeng jongki ki bom tre lit school show ki bom tre kam show ki bam khai pateng shu ki ong ka perthai kala janwai baru por la de ban tho sakoi pat ka shithi
bat kata ka dai ka sithi ka ba ar shakinong Thessaloni bat larangi kwa ban tip ka ka phang padeng jong kani ka sithi ar Thessaloni kalong kani ka wei im ka jin im ka balong normal im ka jin im ka ba kumba biju im barashikata man kasngi larpide ubalet school to nang let school larpide ba tray office to nang tray office larpide nong rep to nang rep ha larpide uba tray business wadon ke dukan to nang peniat kata ke dukan ngin khuslai lei habangi tray ya ka kam ko boleh labu bentai ngi hagani ke pertai ngin tray hok ya kata baladu jisu wan ban shawi ngi hangno habangi ngi donru ingin yo ban le ban her lem batu ti namar kata nginum syetieng hendrei ngin snow shngan bau jisu wan shaw no igi bangen ba ngi thu lem syakiweiru ba makiru kim dei ban su syetieng ko tempan ya ke ke bam shong nia ka bam don nong rim ngi dei ban IT la de ong upol bangin long ki khon jong jing shai ong ki khon jong jing dum ngim dei ban yo thia hendrei ngi dei ban sharai bat ban duai bonsi na ngi kren shapang kita ki khon jong jing dum ngi perkhat ba ka jing dum kamut ka jing tam sneng ka jing bam ko ngo yo blei hoi ka dei kata hendrei ka jing dum ka deiru ka jing tieng ka jing khuslai fitim dem la phila nget au jisu bal IT la dia o kam don shu ka jing tieng kam don shu ka jing khuslai ka don tang ka jing snow shngan ha o ba ma o un yalam yengi bat ma u utip khamba naga banta jongi upolo tho e ga shi ga manung kong shi Thessaloni bakin lat naga jing tieng bat naga jing khuslai kaba sosi ba teng teng ngio snu ki ji ala mo na ko por sa por ha ka bagi penting ngi ki pen smith ngi shapang ka bam jukut ke e ka banja ringa kwa man ong pi ki parlok ki bakmi ye ga ni program ga ni ka por la ni la IT la di jisu ngim don kam ban shakti ngim don kam ban khuslai ringi di ban im ga jing shngan ka bangi don how jisu Christ unong pen imu jongi un sawan utra jisu ban wan shawe ngi bat la ngila pen kre ela de ngingin yo ban her shate shikil o sun beneng bat nan tangin yo ban poi she beneng bangin don ringkat bat u jiunom la jiunom tingin khuslai ke e ngide tang ban su IT bet yala de how Jesus Christ khaddo shwa bangan shom le se don apeng jopi ki ba empat pen kre ela de naga benta kata rapcha bat kat ba pinang sngap haga jaka bakan don ke jing shngan ke jing sa de ke sim bau jisu wan shaw no enga kadon pen man ke jing tieng ba ke jing khuslai ha le na shae no shadin bat nga ha hapo ke jing sanshar ke jong brak klau bat kawan kata ka kordit ba kabala tho ke kitab jing pen pau kawan lap enga ngan le kum no lar pidang don ke jing shakti ba ke jing khuslai ka mut phim pat pen kre ela di ko la mai bat nga khot epi ban pen kre ela di daga ba pi IT yala dia Jesus Christ pi ongan le kum no ong e pi pi ban kala ka bomut no na ka to ko kom jing em ge jong pi kala ka bomut na ki kam ki basni baro hai sho blai bat IT yala dia Jesus kum utrai ban no penem bat pindala le e kata pin syam ka jing kemen na beneng kawan tap aga dok no jong pi pin syam ru ka jing shngan ka jing sa ka ban se ba nda jia kata ka rapcha nda jia ka jing rong no utra jisu unsa shaw yapi ha yapi lok ba e ringkat bat mengilang baro ki banget bat ki ba IT ala dia au Jesus Christ to blen kur khu pi naga benta ka buram ka jong blai amen ngine duai blai buk pa jongi ba beneng ngiai ngo eme naga benta ka ni ka por bangilala ban pen snoi ko khubo naga khtin ka jong me shapang ke jingrong no igi banget ban ngi duai ba ni ko khubor kan pen shai kan pen shngan ye gitu ki bayo snow ban ki bayo I ye kan ni ko broadcast kan ni ko por ban ngi de duai ngi de kerpan ko trai ba kita ki balanget ban kita ki bala IT la de me kin don ke jing shngan ke jing saat ben sim ba me me long bleu jonki ba me men wan shao no iki shala di hi en rela de don pat ko kan ra ki bam pat IT la de ba ki bam pat tiknai ga bam jukut jonki nga duai ba ni ko khubor kan kreniki bat bakin kalaka babut no naga jinglong jingem ke barim
ba bakin phai shame ko jisu daga jinget hame bakin ma de jupenem e ge jome to kur khui ngilang baro ko trai ba to kur khui ko Good News TV joga sinat sek ngi ge jongi e gini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang aga kerteng ge jong trai ba nong penem Jesus Christ